ngene beteng ye kene kejing syakri da kabang ini ruai lang ye kejing ruai kabasan spa nreu phau kendai yublei long kaburam yublei long kaburam ki kambulale lukun ulapa yang iuit uai na kejengin kakuna bansil kakedap neng uble bakin rung kibril tu ya ro ya utrai ngap thei ba ukran do ya ro ya utrai pi ki ben real shot man do wan dau jisu ukon sha ukpa ai buram ya ubu la le kampella Hashwa bangin le chu blai jing wai ngan pulie na kan ketien ka jong blai ki kan tien ki ba ong kum ne ha ka e baro to pin ai ka jingu na mar ka ne ken ka long ka man ublai ha u Chris Jesu shapi what believe no yo men sim tu blai un kar khu ki ba shash kor ba ya ka ba pulie na ka ketien ka jong blai ngi le hak ma jong blai ki jing duai ublai bu pa jingi ba kraw ni wan ban ngu yami try kan kapor man ai ngu yami namar ka jing iet ka jong me namar ka jing don ka lem ka jong me kan try me ublei badap ta ka jing iet me ublei ba khoj ba kin tang ba kin jab lei me ublei ba thau yangi ki brio kan try ha ka dor ka jong me hi namar ba me iet palat yangi me ai ka boring kan try bangin long ki ta ki nong sin shar ki nong ri ki nong sumar ya ki jing thau ki ba koridor ki jong me ki ba me malaplang but kham tam a try kaba me kwa nangi bangin ya salok ya ka kerteng ka im ka jong me kan try bangin ya salok ya me bat khamtam bangin shakri ngin pedan buram bat bangin bena ya ka kerteng ka jong me ha ka ni ka slaper thei try be ba koridor ngi ai ngo ya me namar kum ka ni ka singi kan try ka jindor ka lem ka jong me na du ka ba min step hadu ka ni ka jan me kan try ha ka bangin tapin kut no ya ka ni ka jing rakhe ka jing dap aru sans nem ka jing shakri ka jing seng samla ya ka commission drive e ba corridor ar percent li ki snem ki la ya can try baro ki long ki jing kur khu ki jong me can try ya ka jing tray mission jong ka jing samla Shibun ki para mensi ki bomba itu liutrai manu ban let ban wat yaki basha utrai ken wan thai hatu kadai bangin I yaki bakin shuyap ha kapau shwaba utrai jisu unwan yaki bor ubaman angin jaw mano ban le kitai ki mensim ki bompat itu you try mano ban le ban kring yaki basha utrai kin wan thai tika kamram jong pi jong na ban walam mensim sha utrai Shwa kamit padung kang shai step per night kanong insayong hakas ngijing bishar utray pada kimensim bladu jingkermen sha utray ken pa Mano ban le
sha utrai kin wan pai ei ka kam ram jong pi jong nga ban walam men sim sha utrai shwa ka mi padom kan shai stepper night shwa ka mi padom kan shai stepper ngapan pau ya kejeng sungu yu blay ya kabangayo ya kena kepor ban ya don ringkat lembat pi ha kena kejan mit ling bajong kejeng sang kebadap arpusan snem kejeng terai mission ngapan pau ya kejeng sengau kemenru sibanta ha kena kepor ban ya don ringkat lembat pi kum kejeng sang samla ha kena kebalang di nomor ketang senguk kemen kena kepor si benta ban penpau ya kejeng songu uyu play ba ulai alam ya kena kepor ban ya kendu bat pi ling bajong kena kejeng seng kabakerpang ngai ku play pi kabalang hang ne kabalong kakti kamon bat kakti kadang na kaban ki kun jongi kinong gendong kelas 10 sejrong nomor kata ki lawan si sor selong ban sa akidong ki baper dan nomor kata pilong kinong kedup ya kikun jongi ngai keblei hakena kepor bapi pensan penerang ba lem ya kikun jongi banwan pai kumbangang along ka pang hakena kepor kalong na ka siti ke jong pol syau Timothy ke bandingkong kalenong ke bandingkong ka dekat ke bakat ar tong ini pek ki kentien ki ongkum ne ti ngas ngangu ya uta ubala aibor yanga u Chris Jisu uba utrai jongi ubala nyau yangi ubadei ban syania haba ulatung yanga ya kekam jongu kini kilong ki kentien ki bangakwa hagan kepor ban yalam jengmut lang hapadeng jongi ti ngas ngangu ya uta ubala aibor yanga u Chris Jisu uba utrai jongi naba ula nyau yanga uba dei bansyania haba ula tung yanga ya kekam jongu kemut kekam mission kata kedai kejing sya
kapang pedeng hagen kepor kum ki prasamla kalong la nyeu yanga bat yapi kum kita kibala syania la nyeu yanga yapi namar kata kum kita kiba uid kata kalong kapang pedeng hagen kepor te ka jinglek jonga nengkong kalong ban survey kitu ki jaka kawai pakawai kedong katno mah haba ong survey ngatarangi sutu ladak lemdok batai banyak ban ken jingkeng hadin balawan ra ya ka survey ya kidong ki baper sawan ra ha ko komiti jong ka presbytery saya kut sa pencong dor bat hangta andala dep ban survey sakot saki application ngikhat ya ki application ki jangi dan nomor kata ngidapan benayar kanu kekenhun kinu ki balang nomor kata ki bakwa ban premission ban adab ya keleng katre nomor kata ki sobha ban wan dan nomor kata ki dan sibun ki balang sor sene ngiliat trei si kita ki tan kita ki jaka lengba jong ke jingi trei ke jongi ringkat ki skim haga baka presteri kalapan bet ten nomor kata kum ki agreement kum ki memorandum of understanding hapadang unong trei hapadang kanong trei bat kanong sya trei bat ke presbytery kum kawena ka nong yalam ngalaban nong yalam jingmut te kata kadai ka benta ka banengkong ka ba la survey yikitu ki jaka kumno ban besa ban peja kumno ban hikai kumno ban yalap kumno lembat kiwe ngasngu namar kata hausnam hajar nriu lengba jong keri bible kublai sibun yapi ka balang hajar pila boleh lokhat yapi ngasngu hajar nriu Ublay namar kata ulapan mi sibon ki kenhon ban yalap ya ga gospel ban long ki nong trei na ka benta kitu ki kentot ki jonge ban trei ban sim kum ka wena ka jaka ka ling ka trei namar kata ngesebut ong badon sibon ki kenhon ki bangia trei lang leng ba ka jingalam jengmut jong mission director bat haka juga por train ya ki mission ka ki jing hikai ki seminar ki baper kumno ya ka bangila ban jingi ban kawe la kitab nyang na ka benta ki dong na ka benta ka gospel ka jong uji sukres kani ka benta ka bangapuli haka ne ko por kalong kalap pensautu hiyangi tingas ngungu kajing sungu kajong upol hang ne perbangai kadai kata kajing sungu ka ba ublay ulayalam yangi nadu ka kerteng sol kelapol tarai jindala perkat ya kajing yalenti jong kajing im kajong banlong syakri jong uji sukres tinawar kata ban yalap ya ka gospel bat bantung ya ki balang bantung ya ki nong trei haki jaka ki baper ngangai ka de kani ka mensiam ka jongpi ka bapinong ya ka de jing syakri ya ka de jing seng ngangai ba mo wat uknarit ru ban ai suit mit ban ai coklat pi kai am banong kublai sibun ha kane ka de jing seng ba manga ban mapi mangi kublai sibun trai bamelayalam yangi dia nomor kata ngalapet ling bajong ki kot ki baper ling bajong ka bible hi kalong ba ki don cibun ki dekat sengu ka bahikai yangi ba kumnu ba ubriu de ban sengu ka wi ka benta ka bangaku ban itu kana ka de por kalong na ka gospel ka jong lukas khat nyeu ka dekat ka ba khat riu ka jing sengu hang tu kalong baladon si pengut ki rangba ki bami nyang toli habadon si pengut ki rangba ki bami nyang toli
Te kini kispongot kilawan hau Jisu. Haba kilawan hau Jisu kimut ban angko trai toyarap yangi. Mariawan kum tu Jisu uang hilet pen i hakirang balenda. Ti anda kilayat kam satai hang tahi baros pengut layok ya. Kaang kum ne ula dem krup bat ulang. Prabangit akada kapor ngilapoi sikubai pat kebenta bat kata kalong banginyo ia kajing duai ke bekerpang. Na teman besan bike sulai nak benta ke baro ke bangilayo lomba jo kena kesengi tuing pendem lagi doai ablay bolong pa jongi ba peleng ni wana trai tang bersudem ki selajat ke bakhu ke kentang ko jame mat kendar bahangi dap rut dak bensim dak jing sengu jame ham iya ke jing krau wakti ke baron bor ko jame ham iya kamba ke jame ham iya kendar bhai ke jing tre ke ba phla ko jame trai hab leng jo ke jing tlot jo ki ba bon ni phai din sedin ni ki to ki snem kendar bha ham me trai ba ham pen so yang kum ke jing seng samla pan tre ba ya lap ya ke gospel kerku wat ino try yaki mission wakar kan rat ke memel khot kira pen ko ngu yel deru sa kajing khot ko yim try kerku yaki pen ai ki kamet ka phat ka ba khot ka bkhya kerku yaka family ka ying ke sem ki khon ki ti ki lok jong ki bershan man ka bor kerku yaka thia ka chong ka yai ka yeng ka rung ka mi kali ke wan ha kan khatre jong ki man pen dap ki ro man sim ba khu jo me kan ratมันเป็นกบอีกที่ตะกับบอร์ก็ยังมันเป็นสไลด์กันได้หรือเปล่ามันไอ้ก็ยิงสตาร์ทไปกันจับเลยก็จะแม่โอ้กันรัดบ่พากันคุยกี่มันเป็นกำพลายกี่ให้กี่ปอร์ปะหรอไตรบ่พาเคลมมาแม่ยิมลองเอรูแอมตัวกันคุยแล้วจงยิงเสียงสมากินน้องกิดคำกินน้องยาลำจงกากิดคอดจงยิงเสียงสมาเป็นอยู่ที่ก็ยิงกิดคลีก็ยิงอียังแม่ก็ยิงอียังกำก็ยังแม่ก็อีแล้วจงยิงเสียงสมาtry ai ngui kubor pakai jing sekri ke melayo ane kesengi ki sekri ke jome bai ke kubor ka bekodor hadu menta memet kalong ka bor yang iwei pi wei ba kalong kham tam tai pha kalong ka bor ni ke jing seng sama pen shei bor ki jat ba ki kho siu kan ta ki be khnu jong ni pen yai dan se khmat da ka bor ko jome tu ise ta men ka khu tai pha yang ke jing seng sama hang ada kejing seng berok kau ingin mi nang deh, rengkat kenal pakai kejing kerku kau jamai, suam kenal kejing kot kerpat, hang kerteng jong kunci sungai duai, amen. Prasamla berparabanget ngilapoi syakaban penwai no ikan kejing syakri, nrei swaban penwai ngamla kampen pau sykentin arkentin, kum kejing ai khoblei. Berkerpang ya baro kibaladan benta ban penbet penbiang ya kadang jing syakri ngaso bangade ban ai kublai kerpang ya ki prasamla kiba naru menen keski ki yaksa na kabenta ban penbet penbiang ya kajing bam kajing di kajong ya kadang keski kalalong bayat bet kabayat renti bad hadu mentar kidang don hang tai yang skol na kabenta bangin long ki babet ki babiang hak jong dan kam jong na met ublen kurku ye ki kon samla jong ka balang ki bala ai ya ka por ka bakodor e ka jong ki na ka benta kane ka jing syakri in penwai ka jing syakri da ka bangin shimbenta ban roi lang ka jing roi ka ba ars pa lai pun riu ka jing sensharu kres badadin bla de ban roi ka jing roi sa sen pat ngasko ba ban karpat ye pastor ba ai ya ko khubor ban pelat yangi da ka jeng kerku bat penwai Usim kasihan un sin syadon bor ka pertai baro ya u kan ko ngu un ben long la hi ma ka buram kam
jong u te jiu nom cam du tu khi ku kun ka se yon hak mi usim jong pa ulawan hakaburom uda shong ukun kada yang judgment da bandet dan yau nget ablay bamela pendap yaki donut bat kimen sim ki jongi da kajing kemen hak bangin mi naga kajing siam lang atrai hak naga jan mit ngin mi ringkat da kajing pen kubor ke jong me ablay leng ba jong kan ka menta kalasai bat kaban sawan ablay ngin yelit pai no sila ki jong ki yung kisab ki jongi kurku ko trai baki eke ki bangela pendap kum kajing sang samla kalong kumju ablay bangiru ngi e jame tukur ku ko kena dekan kepor ringkat da kajing itba kajong boleh bakpa jingi papadang kajing ayai kajong Yesus Kristus putrai lamba kajing selok batiang bari pencet bor kajong bensi ambakoi tu kinelai kenang yai don ringkat bala kajong kajing sang samla kikam mission jongka lambat ngi iwei pa iwei lambat kirungat kiba syakri kiba pendon buram ya kekerteng jong men nadu menta syuki arta kiba pom jukut ru amen.